Khublei pi baro nagaliang Jingiaseng Khynnah Balang PRESBYTERIAN Mawphlang ni pediang sngewbha pi syagani ke program KI PERSARA hagani ke por ginyo ya ke program Praise and Worship ni ai Khublei ru ya ke Good News TV jong Jingiaseng samla KGP sinat sapngi kabala ai benta yangi kum Jingiaseng Khynnah hagani ke program ai Khublei pi baro nadu ki khon khna kumju ki khon samla bat ya pi ki long kmi ki long pa ki ba ya pet ya gani ka program haga kyrteng ka bat thiang tam bat ka bat don bor tam utrai ba nong panem jingi u Jesus Christ de hagani ka por nga khot sngewbha ya pi baro ngin ya rwa ya ro ngin penon burom yo blei bat ai ka burom bat ka jingero tang shau bat kumju ngin ya mani ya u ka tien jong blei hai ka jingroi sam ka ba shispa ka khot ka ba ningkong bat ka ba ar kong tu ya kan ut so tenat yau trai pi ka perthei baro tu syakri yau trai da ka jingkemen do wan hakmat jong u da ka jingroi kumju upol ha ka sti ba ningkong jong u sikin nong korin kal nong ka ba khat sao ka khot ka ba khat san wangan roi da ka men siem ngan roi da ka jing shampang kumta nga khot yangi hagane ka por nginya roi met bat men siem nginya ai ka jing syakri ka jing yo blei pila ban tha bi ki ti jong pi pila ban ra ki ti jong pi pila ro ban shat ban pen ki ki met ki jong pi bat na kani baro ngin le na ka ban ta ban pendon borom yo blei di shwa bangin yo ban ya roi kini ki jing roi hagane ka por tu nginya le hakmat jong blei ha ka jing dwai Khublei bok pa jingi ba pening ni ai ngo ya me ko kan rat ba ye ba me melaya lam mela don ringkat ya ka jing em ka jongi I wei pai wei hadu ka ni ka por bat ka klip mat ka ba menta kan rat ba ye ni don ha ka ni ka por ban ya rwai ya ro ban pendon burom ya ka kyrteng ka jong me ringkat bat kini ki khon khna ki hap ki ba ren atrai ngi dwai ka jing alam ka jong men sim ba kho jong me bagi ai ki baro ki bangi ngin yo ban pendap ka ni ka por ban ya rwa ya ro ka kyrteng ka jong me kenom long ko kan rat ba ye tang ban shu pendap ya ka ni ka benta re atrai kin da long ki ba pediang hun hakmat ka khet ka jing isnai ka jong me do isnai ban ya lam ya ngi ko try nado bas dang bat hado ba wai no jongka ikini baro ngi pan ngi kerpat haka kyrteng ba don bor tam ga jong try bo nong penem jingi Jesus Christ amen to ngi ya shim mentai to ga jing ruai ka ba ong tap lai kikti yaro yau try ra lai kikti yaro yau try Try
try Tap lagi di Ya roh ya try Tap lagi di Ya roh ya try Ya roh ya try Ra lagi di Ra lagi di Ya roh ya try Ra lagi di Ya roh ya try Ra lagi di Ya roh ya try Ya roh ya try Ra lagi di Ra lagi di Ya roh ya try Ra lagi di Ya roh ya try Ra lagi di Ya roh ya try Ya roh ya try Tên nhập tinh yi cái đi jing roi chorus cái bà đơn hay cái cốt jing roi na du cái number ban riu nhiều bát pra cái jing roi chorus cái ban riu nhiều bát pra Om Dei Ma Ba Pala Ba Pala Ba Pala Try Jesus Long Wu Ba Pala Mat Ish Korng Is Ngô La To Ha Kak Dien Jong Wu Try Jesus Long Wu Ba Pala Ba pala Jisu long hanga Nong sala sim jing sung Play crow boru long Upen musumar Naga pokka slim Ba pala unong sis mayaro You try Kak Jong-u Ngan yo ya ro chu nom Jing is nei Jong-u Lên ti sha ka pu rong Lên ter ngan ya ruai Ying ap neng Ngan yo shong Chu nom ma du try Om Dei Ma Ba Pala Om Dei Ma Ba Pala Ba Pala Ba Pala Try Jesus Long Wu Ba Pala Kamat Ngi Ish Korng Is Ngô La To Ha Kak Dien Jong Wu Try Jesus Long Wu Ba Pala Jisu long hanga Nong sala sim jing sung Break rao boru long Upen musumar Naga pokka snim Ba pala unong sis mayaro You try Oh God no Kwa pen Kak Ma Jong-u Ngan yo ya ro chu nom Jing is nei Jong-u Lên ti sha ka pu rom Lên ter ngan ya ruai Ying hap ne
galong ka basmukumen habang iyo man yarway yaro non buram Khublei. Te tongin nang yapteng shushu igani ka jingway yaro Khublei. Agani ka por hagabangin yashim batay yaro ka jingway chorus. Kabang J is for Jesus. Kum ki khun khna phikmen em habang iyo ban yarway yaro Khublei kan ke por ta te kan ke por ngin yo ban yarway shushu ban yaro Khublei dai gini ke jingwai te ngin shim ban ta to ke jingwai chan mei chu hallelujah Hallelujah, oh, Chan Mei Chu, Hallelujah, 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 Chan Mei Chu, Hallelujah, oh, Chan Mei Chu, Hallelujah, Hallelujah, Chan Mei Chu, Chan Mei Chu. Hallelujah, oh, Chan Mei Chu, Hallelujah,
tôi nhớ xem mình ta được chính roai các bạn walking in the light. Walking in the light of Jesus. Walking in the light of Jesus. Walking, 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 walking. In the light, oh, in the light, oh, singing in the light of Jesus, singing in the light of Jesus, singing, singing. Singing, singing in the light, oh, in the light, oh, dancing in the light of Jesus, dancing in the light of Jesus, dancing, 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 dancing in the light, oh, in the light, oh, clapping in the light of Jesus, clapping in the light of Jesus, clapping, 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 clapping in the light, oh, in the light, oh, jumping in the light of Jesus, jumping in the light of Jesus, jumping, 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 jumping in the light, oh, in the light, oh, walking in the light of Jesus, walking in the light of Jesus, walking, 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 walking in the light, oh, in the light, oh, in the light. Tôi nhớ xem bên ta được jing ruai, chorus na ka jing ruai, ka bong yad bad u Jesu.
Tan ya roi jamoy kani ka jing roi yat bat u Jisu Kum ki khôn khna Phi quan em ban yai ba Jisu Te kita ki khna ki ba yai ba Jisu u Jisu u ya rap ye ki hap deng ki jing e ki ba bun ki ba ki mat mo u Jisu pen khia ki ba pang u Jisu u ya rap Langi don hap deng kijing dok kijing kerdo. Ujisu ya rap ya gitu lesi kibaduna hai kijing pule. Mo lesi pimla ban pule kot bha. Nrei lada pi duai si Ujisu ya rap ya pi. But kita ki kena ki bayat ba Ujisu. Ba lada ma piru piyat ba Ujisu. Pinyo mat shibun kijing kerku. Kawai ka bau Jisu le nakabenta jong pi lada piyat bau Jisu wan ai bor ya pi ban job pia kijing pensoi pi don sibun kijing pensoi man la kasngi usaitan wele kumno ban yalam baklai ka jing em jong pi ban penlong ya pi ki khna kibom ko ngo ya ki kimi ki pa ban penlong ya pi ki kena kiba sait la kiba tam sneng rei haba piyat pat bau Jisu uya rap ken ya pi upelat na kita ki ai baro uai bor ya pi ba pila ban job ya kita ki jing pensoi de kumta ni dei ban yat bau Jisu kum bangila ruai ha kan ka por ne yat bau Jisu yat ha jing shai ka sngi yat ha jing dom ka miet gin yat man la ka por man la ka khlep man ba du Jisu te ha kan ka por ngin ye shim banta ya satang kan ka wei ka jing ruai bat kata ka long ka jing ruai ka ba han riu spa khat riu ka jing ruai ka ba han riu spa khat riu na kan ka kot jing ruai jungi ha ka ba ngin ruai kan ka jing ruai kum ka jing duai jau Jisu ba un ya lam ye ka jing em ka jungi kum bangi laong bangi kwa ban ya ba u Jisu kum ta ngiru ngin duai ban ngin yai duai ba Jisu nya lam yangi lingba
jong ka jing em jong ka ba man la ka sngi to ngin ya ruai lang ye kan ka jing ruai da ka ba ngin IT ya la de ngin ruai da ka ba ngin perkhat ki kini ki ken tien ki ba don ha kan ka kot jing ruai bat ngin IT ya la de Khublei bon ya lam yang ngi bang ila ban ya bat u man la ka por man la ka khlep mat ka jing em ka jong ngi to nya ruai kan ka jing ruai ka bong to long ma me ka bor jonga Long ma me ka bor jong nga lama jong me ban ra nong shun ba bun ban job ya ki da bor jong me nga la kan khot bar Long ma me rendang jong nga serba tiang bagan ruai dagi aki wei ban yo kring syaket ka jom mitra Long man nga atrai halagas ngiyame ngan it junom rungan yai ruan Long ma me met ban men sim mon ka trong mi ban lên hà por ba chinh long ba rot trai ban nga tu yai trong me tu long ban nga tu long ban nga Giêsu jem tu long ban nga atrai halagas ngiyame ngan in junom rungan yai ruai tulong ma me len ti jong nga tulong ruga jing ba ching em hi can wai tu long ma me ko trai tu long man nga Giêsu jem tu long man nga atrai halagas ngiyame ngan in junom rungan yai ruan tulong ban nga Giêsu jem tulong ban nga atrai halagas ngiyame ngan in junom rungan yai ruai tulong ma me rendang jonga tulong ma me rendang jonga serba tiang bagan ruai daki aki wei ban yo kring syaket
halagas ngiyame ngan juno rungan yairwa Khublei kurku ya kan diga Jingiaseng benta jengi akan diga janmiet aga bangila yo ban rwai ro ban penon buram ban mani yo Khublei kurku ya pilang baro kiba pet lingba jong kan diga channel bangingit scam ba lingba jong kan diga jinga rwai ro jengi akan diga janmiet la yo mat ya ke jing kurku ke jong Khublei kurku na ka benta ka buram jong amen tungin ya duai ya aingo ya me ko try ba me melaya lam yangi bangila yo ban ya rwai ya ro bangi yo ban pendan buram ya ka kyrteng ka jong me kan rat ba ye tu ai ba gini ki jing rwai jongi kan long ko kan rat kum ki jing knya ke ba im ba kiu sai ya ka khet ka jing snai ka jong me ba try kan rat ba ye ni duai ko try amen isnai ban ya rap atrai ye gini ki hep ki baret ki jongi ko try bakila ban nang san ko kan rat ba ye haga jing tip khambha ya me ken ye ban shakri ya me man ka por ka klip mat ka jing em ka jongki but atrai kan rat ken da long shisha ki atyar ki jong me ko try haga jing em ka jongki ka ba man lakasngi do kurku ye kan ka por ka ba kodor ye kini baro ngi pan ngi kerpat ka kyrteng ga don bortam jong try bo no penim jingi Jesus Christ ba ka bawai no to ai ba ka jingi ba ka jong blai bo pa ka jing ai Jesus Christ bo try lamba ka jing sulok ka ba thiang ga ba pentingan pensat bor jong men sim ba khoi ini lai hoi ga yai shong sa bat ni in yai shong sa bat ki ba nget ki ba don ka ni ga ri keleng sat la ka perthai ai kan long na du menta bat hala kartaru amen